Kinongilam ke New Trip National Youth Movement HNYM hapo ke jingilam usamla Donald Mukti President ke Riboy District Unit lemba kiwe kinongkit kam ha ke khat artarik kelalengkot kelali ai da ke Dorcas show Additional Deputy Commissioner ke Riboy District uba MB Tongper bandawan ke Megalai State Pollution Board bakan chimkia halor ke jingpenmi jaklia ke bapalat pot ha ke than bernihat kabala ban kata ya ka kwat ke kia ki pat nong shong shnong jong ka ti ka than da ka jingdon bun ba ki karkhana ka ni ka than kini ka Dorcas ke HNYM Shakibor District ka Riboy kalong hadin ka jingmi ka kaipot halor ka jingpenmi jaklia ka bapalat pot ni ki karkhana ka than bernihat Uba Donald Mukti ulapan pawi ka jing kia ka bajur halor ka jing jaklia ka bajur ha ka than bernihat ila yo iya katuka kubor kepala penmi da u nong sanima angi susi bantep ba ka bornihat kalong kawai na kisor ki ba penmi buntam ya kal er ka bajak ya hapo kari India di borok kawai ngidang perkat ba kiri ki ba ki state ki ba he kum ka Maharashtra atau ka Punjab kinuan syakmat hakabai day bakajing penmi ya kanikal er ka bajak ya te henry ngisusi pada bantip ba hang ni hapo riboy jongi hapo kastit kabarit jongi Meghalaya nilayo ya ka record ka ba klantam hakajing penmi ya kal er jakya ngisung thu ba kibru ki basa ang tu kan kimat ya ka jing sitom mo bandring mensim kal er ka baki kiring kamlong shu ka bakhoj nama balai lembakan ki tedam ki bawan na po ki factory beper kapenlong ya kal er ka bakiring mensim banjabo te kane ki jing jabo jable kala bamra bun ki jingpang ya ki brio ya ki paradok paraslam ki basa hangto bat kham tam nile ya ki long kemi ki ba armet nang tai ki khenna rit kila banyu bun ki jingpang na katukal er ka baki kiring mensem ni sungtu baka jingbun ki factory hapo bernihat kalong haduk ata nama balai ka dalam baka jingbun ni ki factory ki ba penmi ya kanikal er jakya te hadin bangilawan kendu mentan ya i additional DC nakaliang ka jong i ila priang ya ka complain ya ka letter complain ka jongi ila ong ba in forward ya ketika complain ya ketika letter complain ka jongi sya ka state pollution control board tina kaliang ka jongi ni kermen bakane ka complain ka jongi ka letter ka bangilawan bu ha po ha i additional DC kanamlong ka ba ja kendong na kanamlong ka ba kaban putno tang mata ka sneaker men ba what ka state pollution control board ro kan simkia ba de bakane bakan check te factory ki beran hangtai la ki long ki ba illegal ne legal ro ni kwa ban baka state pollution control board kan check nama let's say what ki illegal factory ro yo kimiat pada kat kum ka procedure ka ba kidai ban ya tena kaliang ka jungi nyusngo ban banjur sa sisen ba ka state pollution control board kadai ban sim kia mardor khnang ba ki parado bersam ni basa angtai kinyo ya kaliar ka bakhoj ban ring mensem let's say lada ni lap hadin ba hadin kadai ka complain jungi ngidang yu i ba ka state pollution control board kam sim kia ya kane tena kaliang ka jungi ka sengi haban sim da koi pat kalenti hakabai dei bat ka jingpenmi ya kaliar ka bajak ya hangtai hapo bernihan lusbo